Hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh. Ngi duwai na ka bynta i Calvinus Nongsiej, iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta Dei Philemon Nongkynrih bad Dabiang Shisha Nongkynrih, kiban sa ïaleh ïa ki exam mynta ka sngi. Ngi duwai na ka bynta Philomena Nongsiang ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Bah Stanley Syiem bad Priscilla Marngar bad hynñiew ngut ki khun, kam kyrpad na ka bynta Sebastian ba in dup ïoh ïa ka jinglaitluid baroh ki jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Bayarling Nongkynrih ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta Emilda Ïawsai ba don ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta John Star Nongrum ba don hapdeng ka jingtlot ka jingshitom, ba U Trai un pyllait lut ïa i. Duwai na ka bynta i Aish Wandakha Kharkongor na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong Silvanus Lamare. Duwai na ka bynta i Novester Nongsiej bad Redalin Sangriang ba rakhe ïa ka Jubilee jong ka Sakramen Jingkyntiew Kurim ryngkat bad hynriew ngut ki khun jong ki. Duwai na ka bynta i Daplin Majaw bad ka ïing ka sem jong i. Duwai na ka bynta i Lus Lucky Nongrum ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Rosie Nongrum ba la pynkhreh na ka bynta ban long riewniam. Duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong i Salviona Kharwanlang. Duwai ruh na ka bynta Bada Jit Kharwanlang ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta i Philomena Marwein na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i. Ngi duwai ruh na ka bynta Agresia Irene Rymbai ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta i Banlam Lyndi Kharbani, i co-worker jong ngi, ba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi, ba U Trai un kyrkhu, un pynshlei ïa i da ka jingai ka jingkyrkhu ban shakri ïa ka sender. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 341. 341. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai bad ryngkat bad ka antiphon ngin nang duwai. To ai jingsuk ko Trai ïa kito kiba ap ïa me, bad to ai ba ki nongïathuhlypa jong me kin ïalap ïa me kumba me dawa. To shahshkor ko Trai ïa ka jingduwai ki shakri jong me. Ko hynmen ko para, To ngin aiti ha khmat U Trai ïa baroh ka jinglong jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi. Bad ngi long ki shakri jong U Trai, haba ngi duwai naduh ka dohnud, U Trai un jubab ïa ngi, un pynsleh ïa ngi. Pynkyntang ïa lade ha ka jaka ba phi don, ka ïing ba phi don, ïa ka duwan ka dupat ha kaba phi phai mynta, ryngkat bad kane ka mobile screen. Kyrkhu ïa ki khun ki kti ki jong phi, ïa ki kam ki jam jong phi, ïa ki jingdonkam jong phi baroh, ïa ka jingangnud jong phi ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba phin dup ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Aiti ïa ki jingsngewsih jong phi, ïa ki jingjynjar ki jong phi, ïa ki jingtieng ki jong phi. Kyrpad ïa U Trai, pynkyntang ïa baroh kane ka jingthmu. Da kaba aiti ïa kine ki jingthmu, ïa ki jingangnud jong ngi, ngin kyrpad ïa U Trai ban pynkyntang ïa kine baroh da ka bor jong ka diengphna bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ngi dang ïohsngew ba U Trai u don ka saiñdur halor u shakri jong u, ba u dei ban shah shitom. U Blei u don ka saiñdur na ka bynta jong iwei pa iwei, ba ngin dup shah ïa kiei kiei baroh. Khamtam ïa ki jingpang, ki jingshitom, ïa ki jingeh ba bun jait. Bad ngi hap ban nang ban ïohi ïa U Blei hapdeng ki jingshitom jong ngi, hapdeng ki jingjynjar. Bun sien ha khmat ki jingeh, ha khmat ki jingpang, ha khmat ki jingshitom, ngi duh jingkyrmen. Ngi ngop ha ka pop. Haba wan ki jingtynjuh, haba wan ki jingpynshoi, ngi shah ïa kita baroh ban rung hapoh jong ngi. Bad ngi sngewsih, ngi babai. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, to ngin nang rai khuid thymmai mynta ban ïehnoh ïa ka pop, ban im khuid ha ka jingim jong ngi, ban kyntait noh ïa baroh ki jingsniew, ba ngin pdiang hun ïa ka jingshitom baroh ha ka jingim jong ngi, kumba ai U Blei ban pynkhuid ïa ngi. Sangeh shipor ban pan map ha kajuh ka por ban bor na U Jisu. Ko Trai, ka jingngeit khlem ki kam khlem seisoh. Ngi ngeit ha me bad ngi kloi ban treh bad me. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi ko Jisu na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla. Ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlek, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sawdong, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba dei tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai da ka jingngeit. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi. Khamtam eh ka jingim mynsiem, ba ngin long kiba kham riewblei, kham khuid. Bad ngin leh ïa ki kam kiba khuid na ka bynta ka burom U Trai. Aiti ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei, ba ngin lait na baroh ki jingïaleh jong u bymman, pyrshah ïa ki Khristan. To khmih isynei ïa ngi, ko Blei nongbuh nongthaw, u nongsumar, u nongsukher ïa kiei kiei baroh. To ai ba da kaba shakri ïa me, da ka bor bad da ka dohnud jong ngi baroh, ngin dawa ïa ka jingleh bun jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 50, ka dkhot kaba 5 ter ter haduh kaba 9. U Trai U Blei u la plie ïa ki shkor jong nga. Ngam shym pyneh, ngam shym phai da dien. Nga pynshah da ka ingdong ïa kiba shoh ïa nga, bad da ki ngap ïa kito kiba put ïa u ñiuh tmoh jong nga. Ngam shym tap ïa la ka khmat na ka jinglehrain bad ka jingbynthiw, naba U Trai U Blei u ïarap ïa nga. Ngam shym shah ïong, kumta nga la pyneh ïa la ka khmat kum u maw shamok, bad nga tip ba ngan ym shah lehrain. Uta uba pynksan ïa nga u don hajan. Uei uban ïaleh ïa nga? Ïa ngin ïaïeng lang. Uei uba don daw pyrshah ïa nga? Ai, un wan sha jan jong nga. Ha khmih, U Trai U Blei u ïarap ïa nga. Uei keiñ uban pynrem ïa nga? Ma ki baroh kin sa prait kum ka jaiñphong, kum u khñiang un sa bam lut phon ïa ki. Kane ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 116, ka nambar jingduwai 810. Na ka Salm 116, ka nambar jingduwai 810. jingpule na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 12 haduh 18. To kren bad to leh barabor kum ki briew kiba dei ban shah bishar hapoh ka aiñ jong ka jinglaitluid. Ka jingbishar kam sngewsynei ïa u briew u bym ju leh isynei, hynrei ka jingisynei ka jop ïa ka jingbishar. Ko para bangeit, kan myntoi aïu lada u briew u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ki kam? Hato ka jingngeit ka lah ma ban pynim ïa u? Lada u para ne ka para ki lyngkhuid, bad kim don ka jingbam kaba man ka sngi, bad phi pat phi ong ha ki, Khublei kitbok kitrwiang, pynsyaid ïa lade, bam ha ban da kdang, hynrei phim ai katba donkam ka met jong ki. Ka jingbha aïu kata? Kumjuh ka jingngeit da lade, lada kam don ka kam, ka long kaba ïap. Kumne dei ban kren ha kum une u briew. Phi ong ba phi don ka jingngeit, bad nga don ki kam. Ngan sa pynsabut ha phi ba nga don ka jingngeit da kaba pyni ïa ki kam jong nga. Pynsabut ma phi mynta ba phi don ka jingngeit khlem da don ki kam. Ka ktien jong U Trai. Isynei ïa U Blei. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don ban poi sha U Kpa lait tang da nga. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Te U Jisu bad ki synran jong u ki la leit sha ki shnong sawdong ka Kaisaria Philippi. Ha lynti u la kylli ïa ki, Ha ong ïa nga ki briew ki ong nga long uei? Don kiba ong ba me long u Ïoannis Baptis, ki la jubab, kiwei pat ki ong ba me long u Elijah, sa kiwei pat ki ong ba me long uwei na ki nongïathuhlypa. Phi pat? U la kylli ïa ki, Phi ong nga long uei? U Petrus u la jubab, Me long U Khrist. Nangta U Jisu u la mana tyngeh ïa ki ban ym ïathuh briew. U Jisu u la sdang ban hikai ïa ki kumne, U Khun u briew u dei ban shah shitom shibun, ban shah kyntait ha ki tymmen ki san, ki rangbah lyngdoh bad ki stad aiñ. U dei ban shah pynïap bad hadien lai sngi un mihpat. U la kren shai ïa kata ha ki. Kumta u Petrus u la khot ïa u sharud bad u la pyrshang ban ïap pynïaid bad u. U Jisu pat u la phai sha ki synran jong u bad u la kyntiew ïa u Petrus, "Khie leit noh na nga, ko Soitan." U la ong, "Me pyrkhat kum u briew, ym kumba pyrkhat U Blei." Nangta U Jisu u la khot lang ïa u paidbah bad ïa la ki synran bad u la ong ha ki, "Lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, to un lem ïa lade, un bah ïa la ka diengphna bad un bud ïa nga. Naba uta uba kwah ban pynim ïa la ka jingim un duh noh ïa ka. Hynrei uta uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka gospel, un ri pynim ïa ka. Kan myntoi aïu ïa u briew lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei un duh ei ïa lade? Da ei u briew un ïapeiñ na ka bynta la ka mynsiem?" Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la poi ïa ka sngi U Trai ïa kaba 24. Bad mynta ka sngi U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban puson ïa ka jingngeit jong ngi, nangta ban pyntreikam ïa ka jingngeit ha ka jingim kaba man ka sngi. Bad katba ngi pyntreikam ïa ka jingngeit da ki kam, ka don ka jingshitom. Ka jingngeit khlem ka kam khlem seisoh, u ong u Jakob bakhuid. Na kata ka daw u la ong, hooid phi la ïohi ki briew kiba don hapdeng ki jingshitom sawdong jong phi, bad phi uba ngeit kaba ngeit phi isynei ïa ki, bad phi ong ngan sa duwai mo ba phin ïoh bam, phin ïoh dih, kam dei ka jingngeit. Phi ïohi ki briew kiba duk sawdong jong phi, phi shu ong ngan duwai noh na ka bynta jong phi ba U Blei un pynbiang ïa phi, ka jingngeit khlem treh ha ka kam. U Jakob bakhuid u ong, haba phi ïohi ïa kiba duk sawdong jong phi, ne ki briew kaba jynjar sawdong jong phi, phi hap ban long ba kloi ban ïarap ïa ki na kaba phi don. Lada phi don 2 kilo khaw, ïehnoh 1 kilo na ka bynta jong phi, nangta sara 1 kilo na ka bynta kito kiba shitom kiba kyrduh. Te ka jingngeit jong phi ka la seisoh. Hooid, na ka bynta jong phi bad ki khun phi donkam shisha 2 kilo khaw ban shet. Hynrei namar ba phi ïohi ïa u marjan jong phi uba don 10 ngut ki khun ym don wat 1 kilo khaw ruh. Te phin leh kumno? Phin ong ngan ai mar shiteng ha uta namar ma ki ruh ki long ki khun jong U Blei. Kaei kaba la jia hangto, ka jingngeit jong phi ka la seisoh. Lehse da 1 kilo khaw phim lah ban pynhun ïa 10 ngut ki khun. Hynrei da 10 ngut ki khun, ïa ki 10 ngut ki khun ki la ïoh ïa ka nuksa ba bha ha kata ka sngi. Ka jingngeit jong ki ka la seisoh. Haba ki ïohi i mei i pa ki la shah shitom ban rah 1 kilo na ka bynta marjan, ka jingngeit ka la sdang ban treikam. Te ki khun jong phi, kat shaba ki leit, lada ki leit sha skul, Ki rah ka jasong, nangta ki ïohi uwei pat u paralok, ym don ei ei ban bam, u kloi ban ai marshiteng na ka jasong ha uta u paralok u bym don bam ei ei. Hangne ka jingngeit kan sdang ban treikam. Jingngeit ha ki kam. Bunsien ngi ong kumno, ngim dap shuh, te phi ruh phi ngin ym lah ban ai, ngin duwai ba U Blei un phah angel, kumba U Blei u la phah ïa ki angel sha u Elijah ban bam. Ym dei kum kata ka dur. Ngi hap ban long ki angel ban rah um, ngi hap ban long ki angel ban rah ïa ka ja, ïa ka khaw, ïa ka jingbam, ïa ki marjan ba don hapdeng ki jingshitom. Ngi tip, haba U Jisu u dang ïalap ïa ka ktien U Trai sha ki paidbah, hangta u la ïohi ka por ka la dier, bad bun paid, bad u la ong, peit, ai bam ïa kine. Bad ki apostol ki ong, ngim dap, ngim dap bam, ngim dap ja, ngim dap pisa, phah leit noh ïa ki. U Jisu u ong kumno? U Jisu u ong, ma phi hi phi dei ban ai bam. Bunsien ngi don kane ka jinglong ha ngi. Phah leit noh ïa ki shawei. Ki briew ki wan krong lehse hangne Khasi Hills. Ngi don ka, ngim ju lap ïa ki nongkrong. Wat lada ngi duk palat ruh ngi la rain ban pan na kiwei. Lada ngi leit sha kiwei pat ki jaka, sha South, sha North, ngi ïohi bun ki nongkrong ki shong harud surok bad ki pan. Lada phi leit sha ka railway station, phin sa ïohi ki briew ki wan pan ja na phi. Hynrei hangne ngi don ka jingsarong khyndiat. Te ngim ju pan, lada ngi thngan katno katno ruh, ngim ju ong nga thngan. Lada ngi don jingkyrduh katno katno ruh, ngim ju ong ngim dap pisa. Ngi pyrshang ban ne kem ïa ki kpoh ba ngi sngap jar. Mynta kaei kaba ngi dei ban leh? Kumba U Jisu u ong ïa ki apostol, phi hi phi dei ban ai bam ïa ki. Mynta U Jisu u pynsawa ïa ka sur ha ngi ruh, phi hi phi dei ban pynbiang ïa kiwei. Katba phi lap ki briew kiba don hapdeng ki jingshitom. Te hangta ka jingngeit ka la roi. Te haba U Jisu u la phah wad ïa ki apostol ban ïoh bam ban ïoh die, da khyndiat 5000 ngut ki la bam. Kane ka dei ka jinglong Khristan. Kane ka dei ka spirituality jong ka jingim jong ngi. Kaei ka spirituality? Ngi ïa kyrshan markylliang. Nangta sa pynroi ïa ka jingngeit, pynim ïa ka jingngeit hapoh jong ngi, hapdeng jong ngi. Te ngi pat ngi kren, ani nga isynei palat ïa ki. Myntoi aïu baroh shi sngi phi shong ban isynei palat ïa ki? Kin thngan. Phin bam lai sien ne saw sien shi sngi, nangta phi ong nga isynei palat ïa ki namar kim don wat ban shisien ruh ban bam. Myntoi aïu phi isynei? Ka jingngeit jong ngi khlem seisoh. Te ngi hap ban long kiba pyntrei ïa ka jingngeit. Tang kito kiba pyntreikam ïa ka jingngeit ha ka jingim jong ngi man ka sngi, ki long kiba rikhoi. U Jakob bakhuid u ong. Te hangne ka don aïu ko hynmen ko para? Kaei ka jingmut kaba u Jakob bakhuid u pasiaw ha ngi? Jingshitom. Haba nga kloi ban shitom khyndiat, haba nga kloi ban shah shitom khyndiat na ka bynta kiwei, hangta ka jingngeit jong nga ka la roi. Ka jingaiei ka la roi hapoh jong ngi. Mynta katba nang riewspah, bun na pdeng jong ngi ngi la sdang ban riewspah, ym dei shuh kum mynshuwa. Mynshuwa lehse ngi shong ha ki ïing tret, mynta ngi baroh ngi don ki ïing paka. Ar mala, lai mala, kiba tam ruh ngi shu pynshna beit, ngin sa ong na ka bynta lashai lashisngi. Wat lada phi don tang ar ngut lai ngut ki khun ruh, phi shna lai mala. Na ka bynta jong no ngim tip, U Blei ruh um tip. Na ka bynta aïu phi shna? Namar ngi pahuh ka pisa ka tyngka. Hynrei katba nam pahuh ïa ka pisa, ka tyngka, katba nam pahuh ïa ka jingïoh ha ka jingim jong ngi, ngi kylla long kiba kapnah. Katba nang duk ngi kloi ban bam na kawei ka pliang, na kawei ka kiew da 10 ngut. Mynta ngi don la ka jong ka pliang kaba shibun namar ka dei ka por Covid. Hynrei ko hynmen ko para, kaei kaba U Jisu u kwah na ngi iwei pa iwei, ba long ba kloi ban shah shitom. Peit ïa ka gospel mynta ka sngi. U Jisu u la kylli ïa ki apostol, phi mut ban ong kumno nga long uei? Nangno U Jisu u la kylli na Kaisaria Philippi, kaba mut u Philip u la teh ïa kane ka shnong ha ka kyrteng jong u bad kyrteng jong u Tiberius Caesar. Te Kaisaria, Caesar bad Philip. Te U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ha Kaisaria Philippi. Mynta kane ka Kaisaria Philippi ka don kyrteng Banias, kaba mut ka dei ka jaka ba mynshuwa ki mane ïa ki blei thaw. Kane ka long ka jaka ki Jentil ki mane ïa ki blei thaw. Don ruh ïa u maw ba heh, ba nangta ki la mane ïa ki blei thaw, ki Jiw ki kheiñ hangta don ruh ïa ka dujok, ïa ki um kaba jylliew, hangto ki kheiñ ba ka dei ka dujok. Te kai U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ha kane ka jaka kaba mut ki apostol ki dei ban pla ïa ka jingngeit jong ki ha U Jisu. Katba nang pla ïa ka jingngeit, katba nang skhem ha ka jingngeit ha U Blei, kaei kaban sa jia? U ksuid un jngai noh na ngi. Ka jingdum kan jngai noh na ngi. U Soitan un peit jngai na ngi. Ka bor jong ka jingsniew kan peit jngai na ngi. Bad kane ka long ka jingmut haba U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ha Kaisaria Philippi, ha ka jaka ba ki Jiw ki long, ki kheiñ ba long ka jaka dujok. Ka long ka jaka jong ki Jentil, ka long ka jaka jong ki blei thaw. Kaba mut ki apostol ki dang ïoh ïa ka jingshai shuh shuh ha ka jingim ka jong ki ban ngeit jylliew ïa U Jisu. Katba nang pla ïa ka jingngeit, katba nang pla ïa ka jingngeit jong ngi ha U Jisu Khrist, kaei kaba dei ban jia ha ka jingim jong ngi? Ki jingdum ki dei ban peit noh na ngi. Katba ngi pla ïa ka jingduwai Credo, kaei kaba dei ban jia? Baroh ki bor jong ka jingdum ki dei ban peit. Na kata ka daw ngi haba ngi pule Mass hangne man ka sngi ngi pla ïa ka jingduwai Credo. Lehse don na pdeng jong phi phi lyngngoh wat sngi poh ïaroh ngi duwai wei ïa ka jingduwai Credo. Katba nang pla jingngeit, u ksuid un peit jngai na ngi. Katba nang pyndima ïa ka jingngeit, ngi dang bret noh ïa baroh ki daw jong ka jingbymngeit na ngi. Kane ka long ka jingmyntoi ïa baroh. Haba ki apostol, khamtam eh u Petrus u la pla ïa ka jingngeit, ko Jisu me long u Khrist, me long u Messiah, Messiah ha ka ktien Hebrew, Khrist ha ka ktien Greek, Chrisma kaba mut ha ka ktien Latin, anointing, jingpynshlei. U Jisu u long uba la pynshlei. U Jisu u long uba la pynshlei. Haba ngi ïeit ïa uba la pynshlei, ngi ruh ngin sa ïoh jingpynshlei ha ka jingim jong ngi. Kaei ka jingpynshlei jong u Jisu? Ka jingpynshlei ban synshar ïa ka dohnud jong ki briew ha kajuh ka por ban pynduh ïa ka bor jong u bymman na ngi. Jingpynshlei ban pynduh ïa ka bor jong u bymman, ka jingpynshlei ban ïoh ïa ka mynsiem, ïa ka jingkhuid. Te haba ngi ïeit ïa u Jisu bad ngi pla ïa ka jingngeit ha u Jisu, Jisu me long u Khun U Blei, me long u Messiah, phin sa ïoh myntoi shibun ha ka jingim jong phi ban jop halor u bymman. Phi ki khynnah baroh kiba sngap ïa nga, hun sien phi dei ban khot ïa u Jisu. Katba phi leit thiah, katba phi thiah ha ka jingthiah, lada phi don jingtieng, khot Jisu, Jisu, me long u Messiah, wan thiah bad nga, ngan thiah bad me, ko Jisu, ba men ïada, men sumar ïa nga, phi dei ban duwai. Don bun ki khynnah ha kane ka juk kaba mynta ki tieng. Don bun ki khun mynta ki tieng u ksuid. Hynrei mano ba lah ban jop u ksuid? Tang U Jisu. Lada ngi deng ïa ki jadu mantra ha ka ryndang, ha u ryndang jong ngi ne te ha ka kti jong ngi ne ha syngai jong ngi, kan ym ïarap ïa ngi ban laitluid na u ksuid. Pynban u ksuid un ïoh jaka shong ha ka met jong ngi. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki ai jaka u ksuid da kaba patheh ïa ki nar ha ki kti jong ki, ha u ryndang jong ki, ha ka syngai jong ki. Kaei kaba dang jia? Ki pynkyntang ïa lade ha u ksuid ha ka jingbymtip jong ki. Bun ki briew ha ka jingbymtip jong ki, ha ka jingbymsngewthuh jong ki, ki ai lad u ksuid ban shong ha ka met jong ki, ban shong ha ïing jong ki. Don bun ki briew ki ngeit bih, ki pap buh ïa ki tiar ba la pynkyntang ha u ksuid sha ïing jong phi. Kaei kaban sa jia? U ksuid un ïoh lad ban shong ha ïing jong phi, ban synshar ïa phi. Haba ngi kyntait ïa u ksuid bad ngi pynlah ïa ka jingngeit jong ngi ha U Jisu, u ksuid un phet na ngi. Te haba u Petrus u la pynlah ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist, kaei kaba jia? U ksuid u la phet. U ksuid u la phet. Te hangne U Jisu ha kane ka jaka jong ki, na kane ka jaka jong ki Jentil, U Jisu u dang hikai ïa ki apostol kumno ngi lah ban jop halor u bymman. Kumno ngi lah ban jop halor ki blei thaw. Na kata ka daw u la ïalam ïa ki sha Kaisaria Philippi. Na Kaisaria Philippi U Jisu u pynskhem ïa ka jingngeit jong ki. Ko hynmen ko para, peit, haba ngi don bad U Jisu ngi lah ban ïaid ha kano kano ka jaka, ym don jingbit ha ka bor u ksuid. Lada ngi ïaid khlem U Jisu, u ksuid un bit ïa ngi. Kat shaba ngi leit, ngi dei ban rah ryngkat bad ngi ïano? Ïa U Jisu. Na kata ka daw ka long kaba kongsan haba ngi leit jingleit, haba ngi shong kali, ngi leh ïa ka dak diengphna, ngi duwai. Ngi shait ïohi ki briew ki mlien. Na kata ka daw shuwa ban bam ngi leh duwai. Na kata ka daw shuwa ban leit thiah ngi duwai. Na kata ka daw ngi pynlong jingduwai ha ki ïing ki sem jong ngi. Ka long kaba kongsan. Balei? Man ka jingduwai ka long ka jingkhot U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem. Mynta phi lah ban mutdur ïa ki ïing ki sem bym ju duwai, ki pynkyntang ïa lade na ka bynta jong no? Ïa u ksuid. Mynta u Petrus u la pynlah ïa ka jingngeit bad u la pynkyntang ïa ka jingim jong u, bad U Jisu u dang ïalam ïa ki apostol lyngba ka Kaisaria Philippi, lyngba ka, halor ka bor jong u bymman. U dang ïuhroit ïa u bymman. Katba ki dang pynlah ïa ka jingngeit, ki dang ïuhroit ïa u bymman. Katba ngi dang duwai ha ïing ka sem, ngin ïuhroit ïa u bymman ha ki ïing ka sem jong ngi. Katba ngi dang shong kali bad ngi duwai, ngi ïuhroit ïa u bymman uba lah ban ap tap ïa ngi ban pynmynsaw ha lynti. Te na kata ka daw ka jingduwai ka long kaba kongsan ha ka jingim ka jong ngi. Nangta ter ter ngi ïohsngew U Jisu u la sdang ban ong ïa ki apostol hadien ba ki la pynlah ïa ka jingngeit, U Jisu u ong, peit, hooid ka dei nga long u Messiah. Mynta kumno kane ka jingpynshlei kan roi? U Khun u briew u dei ban shah shitom, u Messiah u dei ban shah shitom. Katba nang shah shitom, kaei kaban sa jia? Ka jingpynshlei kan roi. Khrist un roi, u Messiah un roi parumpare, u Messiah un nang ïoh bor shuh shuh halor ka pyrthei. Mynta ngi don hangne ha Kaisaria Philippi, bad haba phi la pynlah ïa ka jingngeit hangne ha kane ka jaka, u ksuid u la phet. Hynrei kane ka bor kan sdang ban par kylleng kylleng. Mynta dei namar kata ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist, phi baroh kiba shong hangne, phi kiba shim mynta ïa ka Mass, phi dang ïoh bor. U Jisu u ong, u Khun u briew u dei ban shah shitom, ban leh aïu? Ban pynroi ïa kane ka jingpynshlei ha ka pyrthei baroh kawei. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingmyntoi jong ka jingshah shitom. Bad katba u Jisu u la hikai shaphang ka jingshah shitom, u juh u briew uba la phla ïa ka jingngeit u ong kumno, ko Jisu, mem dei ban shah shitom. Mem dei ban shah shitom. Mano ba ong ïa ngi bym don jingmut ha ka jingshah shitom? Mano ba khang lad ïa ngi na ka ban shah shitom na ka bynta u Khrist? U ksuid, u Soitan. Only one person in the world. Tang uwei u briew u bym sngewtynnat ba ngi shah shitom ba dei u ksuid. Mynta u ksuid u la rung ha u Petrus, namar kane ka dei ka jaka ba ki ïaid ryngkat bad u Jisu. Haba ngi pyrkhat pyrshah ïa ka jingshah shitom, kaei ka jingma? U ksuid un sa rung. Lada ngi ïaid ryngkat bad u Jisu hapdeng ka jingshah shitom, ïaid ryngkat bad u Jisu kaba mut aïu? Diengphna don ha khmat jong ngi. Ngi ïa ban bah ïa ka diengphna. Hangne u Petrus u ong, ko Jisu, diengphna ngam treh. Mano ba ong ngam treh diengphna? Tang uwei, u ksuid. Who hate cross? Mano ba isih ïa ka diengphna? U ksuid. Ha kane ka pyrthei phi lah ban ïohi mano ba isih ïa ka diengphna mynta? Ngam jer kyrteng. You have to know. Phi hap ban tip mano ba isih ïa ka diengphna ha ka pyrthei kaba mynta. Peit, pule ïa ka kot khubor, peit na ka social media, peit ïa ka TV, phin sa ïohi mano ba isih ïa ka diengphna. Diengphna hangne ka ïeng na ka bynta ki Khristan. Mano ba isih ïa ka diengphna mynta? Nga ong, u Soitan u isih ïa ka diengphna. Uno uno u briew u isih ïa ki Khristan, u long uba isih ïa ka diengphna. Uta uba isih ïa ka diengphna u long Soitan. Phi sngewthuh ïa ka jingmut? Kynmaw ruh. Uno uno uba isih ïa ka diengphna u long Soitan. Uno uno uba leh beiñ ïa ki Khristan kaba mut, ki don bynta bad ki Soitan. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban nang duwai jur. U ksuid u lah ban rung ha uno uno u briew. U Petrus u long uei? U long u kpa bakhuid. Peit, u ksuid u pyrshang ban pynkylla ïa ka jingmut jong u, u kpa bakhuid hangne. Kaba mut, u ksuid u lah ban rung ha kano kano ka jaka. Haba ngi ïohi jingtlot jong ki bahalor jong ngi, phim dei ban bishar sniew ïa ki, phim dei ban bishar pynrem ïa ki, phi dei ban duwai jur. Mynta ha kane ka juk kaba mynta ngi hap ban nang duwai jur. U Jisu u la ong ïa u Petrus, Petrus, nga la duwai na ka bynta jong phi. Nga la duwai na ka bynta jong phi. U Jisu u dang duwai man ka por na ka bynta u kpa bakhuid. Mynta ngi iwei pa iwei ruh ngi dei ban duwai man ka por na ka bynta ki bahalor jong ngi. Khnang ba u ksuid un ym ïoh kabu ban pynjot ïa ka balang. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, hangne u Petrus u la ong, Jisu, mem dei ban leit sha Jerusalem, mem dei ban shah shitom, mem dei ban shah ïap. Mano ba tieng ïa ka jingïap u Jisu? Mano ba la tieng ïa ka jingïap u Jisu? Ngi tip, katba u Jisu u la sdang ïa ka ministry jong u ha ka ri kynja, mano ba leit pynshoi ïa u Jisu ban pynsangeh ïa u hangto? Shuwa ba u Jisu un sdang ïa ka public ministry, ïa ka kam ïalap, u Jisu u sdang ïa ka lynti sha Calvary, bad katba u dang sdang, mano ba don hangto? U ksuid. U ksuid u la ïeng bad u ong, Jisu, phi long u Khun U Blei mo? Pyni ïa lade ha ka pyrthei, balei phi donkam ban kiew shaduh sha u lum Calvary? Pyni hangne. Ym donkam ban shah shitom. Mynta ïa ngi ki Khristan ruh don bun jait ki ksuid ki ong, balei phi shah shitom katne katne? Balei phi duwai katne katne? Balei phi donkam ban im ïa ka jingim Khristan ha kaba shong ha ïing ruh ngi long ban duwai? Kawei ka jingma kaba kata ïa ngi mynta ka long ngi kwah ban shong beit ha ïing mynta. Wat ïa kiba koit ba kiar ruh ki ong, hooid ngi don online mass, shong ha ïing beit, ngi klet ban pdiang ïa U Jisu ha ka sakrament. Kane ka long kawei ka jingma jong ka Covid. Phim dei ban shim kabu. Katba dang don mass, phi dei ban mareh na ka bynta ka mass, phi dei ban pdiang ïa U Jisu ha ka met bad ka snam. Lym kumta, u ksuid un pasiaw ha phi, shong beit ha ïing, namar don online mass. Ym da biang, haba don ka lad, phi dei ban pdiang ïa U Jisu ha ka Eucharist bakhuid. Lym kumta u ksuid un shim kabu, kumba ong u Petrus. Wat ïa u kpa bakhuid, u ksuid u la pynshoi. Jisu ong, ko Soitan, phet noh na nga. Namar nga dei ban bai ïa ka diengphna. Lada phim treh ban bai ïa ka diengphna, phin sa shah shitom. Lada phi ong ngan buh noh ïa ka diengphna ha ka trailer, ngan sa ñiam ma nga, ym biang. Sngewthuh ne em? Lada phi ong ha u shakri jong nga un kit ïa ka diengphna, ma nga pat nga la thung ïa u shakri ban bah ïa ka diengphna jong nga, kam da biang. Ïa lade hi ngi hap ban bah. Kaba mut man ki jingshitom ha ka jingim jong ngi. Man ba man ka por haba don jingeh, haba don jingshitom, haba don jingpang, haba ki briew tharai sniew ïa ngi, ka lah ban long diengphna. Haba ki briew ki kynnoh bakla ïa ngi, ka long ka diengphna. Haba ki briew ki kren beiñ ïa ngi, ka long ka diengphna. Haba ki briew kim kyrshan ïa ngi, ka long ka diengphna. Haba don ka jingduk, ka long ka diengphna. Haba don ki jingsngew marwei, ka long ka diengphna. Ka diengphna ka wan sha ngi ha bun ki rukom ha ka jingim. Bad phim dei ban pyrkhat diengphna kaba mut kumba U Jisu la bah da ba la shna da u dieng. Diengphna hangne na ka bynta jong ngi ka lah ban long ka jingpang ha ka met jong phi. Kumno phin pdiang ïa ka jingpang jong phi? Hato phi lah ban sngewkmen ha ka mynsiem jong phi katba phi don jingshitom? Ne phi kñiem ïa baroh ba khing ka sem, ma ka khlem ai ja ïa nga ha ka por ba biang, ma ka khlem sumar ïa nga, u khun um ju wan peit ïa nga, ki khun kim ïeit ïa nga. Katba nang tymmen ngi don bun ki jingeh, nga kyrmen beit bun na pdeng jong phi, phi shim bynta ïa ka mass, ki long kam ïa wa ka rita. Phi lah ban don bun ki diengphna. Pdiang ïa ka diengphna da ka jingïeit, da ka jingkmen. Yn ai kynnoh palat ïa ki khun jong phi, ïa ki khun pyrsa jong phi. Ïaroh ïa ki barabor. Katba ki tim ïa phi, ïaroh ïa U Trai. Lehse kim sumar ïa phi kumba phi thrang, ïaroh ïa U Trai. Katba phi pang syngkai, ïaroh ïa U Trai. Katba phi pang khlieh, ïaroh ïa U Trai. Bad U Trai un sa pynhun ïa ka mynsiem jong phi. Kane ka long ka diengphna na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, U Jisu u ong, ban sngewthuh ïa ka diengphna, ngi dei ban pyrkhat kumba pyrkhat U Blei. Ban im bad ka diengphna, ban im bad ka jingshah shitom, ngi dei ban pyrkhat kumba pyrkhat U Blei, ym dei shu pyrkhat ki briew. Bun na pdeng jong ngi, ngi pyrkhat kum ki briew. Haba don jingshitom, ngi sdang ban pyndonkam ïa ka jabieng jong ngi. Ban sngewthuh ïa ka diengphna, ngi donkam pyndonkam ïa ka dohnud jong ngi. Diengphna jong ka dohnud, ym dei kli. Ka kli kam ïarap ïa ngi ban sngewthuh diengphna ïa ka jingmut jong U Blei. Bun sien ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki long ki Khristan kli, ym dei Khristan dohnud. Don ar jait ki briew ha ka juk kaba mynta. Mano ban long ri khuid? Khristan kli ne Khristan dohnud? Khristan dohnud kin kylla long ki ri khuid. Khristan kli kin sa kumjuh. Ki ïohi Soitan barabor. Ha ki Khristan kli u suk ïa u Soitan ban synshar. Khristan dohnud suk ïa U Blei ban synshar. Ngi dei ban long Khristan dohnud. Na kata ka daw Jisu u ong, phi pyrkhat kumba pyrkhat briew, hynrei to long ba kloi ban pyrkhat U Blei. U Blei u dei ban hikai ïa ngi. U Blei u dei ban ïalam lynti ïa ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid, to ngin duwai ba ngin dup roi ha ka jingngeit jong ngi. Ba ka jingngeit jong ngi kan pynlong ïa ngi ba riewblei. Ba ngin pynlong ka por ïa ka jingngeit ha U Khrist. Katba nang don ka jingshitom, ngin pdiang ïa U Jisu. Ngi kloi ban bah ïa ka diengphna ha ka jingim jong ngi. Ngin ïoh jingkyrkhu lyngba ka diengphna kaba bun jait ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ïeit ba ïeit mynta. Pynlong ïa ngi ba riewblei. Ban long kiba phla ïa ka jingngeit ha me. Ban long kiba sbun mynsiem. Ban long kiba sngewlem ïa kiwei. Ban long ba ïarap ïa kiwei. Ka jingngeit ha ki kam. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ka nombar 371. 371. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba la shah ha ka jingshah, ha ka jingshitom, kan wan hiar halor Khun jong u, U Jisu, khnang ba ma ngi baroh ngin dup lait im. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin pdiang da ka mon sngewbha ïa kano kano ka jingshitom bad jingjynjar kaban wan hap ha ki, Na ka bynta ki briew ba la pynkhamti ha ka jingsumar sukher jong ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin sngewlem ïa kiwei pat ki para Khristan kiba don ha ka jingjynjar, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin ym artatien ïa ka jingïeit jong U Blei ïa ngi ha ki por jingjynjar, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kiba pang, kiba shah ïehnoh, kiba shah ban beiñ, kiba don ha ki jingdonkam, ba kin tur kham jan sha U Khrist ha ki por jingtynjuh jong ki, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin sngewthuh ba kumno ka jingshah shitom ka long ka lad ban lam ïa ki sha U Khrist bad kham jan sha ka jingpynim, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa uba ha bneng, u Khun jong me u Jisu u la pdiang da ka jingkyrmen ïa kano kano ka jingshitom kaba me la shah ban wan halor jong u. To ïarap ïa ngi ban pynïasnoh ïa ka jingshitom jong ngi bad ka jong u, bad ban shaniah barabor ïa ka jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane da u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka number 384. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka ktien jong u, ka jingmyntoi bad kaba long bakhuid jong u baroh. Ko Pa, to pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong ka balang jong me bad ïa ka jingai jong ngi shimet shimet, ba kata kaba iwei pa iwei i tyrwa kan myntoi sha ka jingpynim ïa baroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ngi tip ha ba ka dei ka burom bakhraw jong me ba me la wan ban ïarap ïa ngi ki briew ba ïap. Da ka jinglong Blei jong me, kat haduh ba me la saiñdur ba ka jingpynkhiah ïa ngi kan wan, na ka jinglong ba ïap jong ngi hi, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me junom. To ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba khuid kaba kyntang. Ka ktien U Blei ka ong, suk kiba khuid ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Kane ka long ka por ba ngin ïohi ïa U Blei. Phim dei shu ïohi ïa nga, phi dei ban ïohi ïa U Jisu Khrist hangne. Phi dei ban ïohi ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi dei ban ïohi ïa U Blei U Kpa. Phi dei ban ïohi ïa ka bneng mynta. Ha kane ka duwan ka dupat, duwai naduh ka dohnud, ko Trai, pyni ha nga ïa ka bneng ha khmat jong nga. Ba ngan ïohsngew ïa ka sur jong U Mynsiem Bakhuid, sur jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Kumba U Blei U Kpa u la ong, une u long u Khun ba ïeit eh jong nga. U Khun ba ïeit eh jong U Blei u don mynta ha kane ka duwan ka dupat, lyngba kane ka jingduwai pynkyntang. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, aiti ïa lade, aiti ïa baroh ka jingangnud, bad duwai ban ïohi ïa U Blei mynta ha khmat jong phi. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla lang ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ïohi ïa U Jisu mynta. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam, Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ïa jingïap jong me ko Trai bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi dai ngwai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïaid tylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Duwai na ka bynta baroh ki mynsiem hadien pynkhuid. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong iwei pa iwei, ba ngin long kiba khuid, ba ngin phla barabor ïa ka jingngeit ha u Jisu. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada da ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïeng markylliang. Ha kmie, u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, thrang ïa U Jisu bad pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem bad puson jylliew bad U Jisu. Ko Trai Jisu, ko Blei jong ngi, ngi mane ïa me. Me long u Messiah, me long u Khun U Blei. Me long uba la pynshlei ban pynshlei ïa ka pyrthei baroh kawei, ban pynshlei ïa ka ïing ka sem jong ngi, ban pynshlei ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. Ko Trai Jisu, ko Blei jong ngi, Messiah jong ngi, ngi khot kyrpad ïa me ba men pynshlei ïa ngi ha ka jingshitom jong ngi, ha ka jingpang jong ngi, ha ka jingduna jong ngi, ha ka jingsngewsih jong ngi. Wat ko Trai Jisu, wan pynshlei ïa ngi, wan pynkadang ïa ngi da ka jingaiei ka jong me, da ka bor jong me. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na u bymman, na u Soitan, ba ap tap ban pynjot ïa ngi, ba ap tap ban pynshoi ïa ngi, ban tynjuh ïa ngi, ban ïalam jngai ïa ngi na me. Jisu ba ïeit, pynïajan ïa ngi iwei pa iwei sha me. Ngi mane ïa me naduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ryngkat bad ki mei ki pa, ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad baroh kiba ïeit ba thoh, ngi mane ïa me. Ryngkat bad ka jylla jong ngi, ryngkat bad ka ri jong ngi, ngi mane ïa me. Ko Jisu, kyrkhu ïa ngi pyrshah ïa baroh jait ki nongshun ba ïaleh pyrshah ïa ngi. Khamtam eh ïa ngi ki khun Khristan, Jisu ïada ïa ngi, ai bor ïa ngi mynta. Ai bor ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me. Ai bor ïa ki jingthmu baroh kiba ki la buh ha khmat jong me. Pynshlei ïa ki jingthmu jong ngi iwei pa iwei mynta. Ai kiba pang kiba shitom kin nang ïoh bor thymmai mynta. Ai kiba la duh jingkyrmen kin nang ïoh bor thymmai mynta. Ai kiba tlot mynsiem kin nang kylla kaba mut. Ai ka ïing ka sem kiba kyrduh kin nang ïoh bor thymmai ha ka kyrteng jong me Jisu. Ai ka bor thymmai ka nang wan hiar halor jong ngi mynta. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Pyngkhuid pynkhia ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pyntngen ïa ngi Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu, kyrkhu ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ko Trai ba ka bor jong kane ka sakrament kan shim die lut ïa ka met bad ka mynsiem jong ngi. Kumta ngin bud ym ïa ka mon la jong, hynrei ïa ka jingpynïaid ka mon jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong phi. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To U Trai un peit bun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. Amen. To U Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingman ba mynmier. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit ar shiphew ngi don ka jingmane sakrament bad ka jingduwai jingisynei jingblei. Bad nga kyntu ïa phi baroh, ngi la pynmih bun ki video, mynnin ruh ngi la pynmih kawei, kawei ka video shaphang U Jisu Khrist. Sngewbha sngap bad share ruh ïa kiwei, namar ngi donkam ban pynphriang ïa ka khubor babha sha ki hynmen ki para baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta jingsngew jong U Kpa Bakhuid bad na ka bynta ka jingpynjem hi jingshah pynshitom shipor. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki klam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. U Blei u Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, ha ka bynta ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka number 409. 409. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.